Ka jella Meghalaya HADUH ka shipho bujimin step jong ka arp south ri unailat kalaran khat arngut ki bayo thma yo COVID-19 bat sangut ki balakot no. Ka office u DHSMI kala pentip banai kini ki khat arngut ki bayo thma shipho ngut ki dei na is khasil siswek ha ka ba khandai ngut ki dei na ki armed forces bat ki paramilitary forces iwei ireupat ba bat arngut ki reupat ba na riboy district. Na kini ki sangut ki bakot mentakas ni iwei ide ireupat ba na West Gentia Hills, iwei ireupat ba na West Khasi Hills, bat arngut ki reupat ba na East Khasi Hills swing. Da ka jingyo thmai kini ki khat arngut bat ka jingkot no ki sangut ka jalla Meghalaya HADUH bapinmi yang ni ka khubor ka don 6000 khandai spa arpu khandai tili ki positive case, 6000 spa sa KOIT tili ki active case, nyau spa prapu tili ki recovered case, bat prangut ki balaklat no. Nagini ki 6000 spa sa KOIT tili ki active case ka East Khasi Hills ka don nyau spa life ulai tili ki active case hakaba ki armed forces bat paramilitary forces ki don aspa nyau phunru tili ki active case bat ki reu pai ba ki don south spa san nyau tili ki active case. Ka West Khasi Hills ka don South Pulai tili, ka South West Khasi Hills ka don Iwei, ka Riboy District ka don Khandai Phunru tili, ka West Gentia Hills ka don Artili, ka East Gentia Hills ka don Khat Artili, ka West Garu Hills ka don Aspa Arpulai tili, ka South West Garu Hills ka don South tili, ka South Garu Hills ka don Khat Artili, ka East Garu Hills ka don Lai tili, bat ka North Garu Hills ka don Khat Artili ki active case.